ka step prngap jong ka arpu pra tarik naitung arhajar arpusan na ka jingther ulabba ubajur kaladon ka we ka jingjia tua khndo haniu Cancestress laban kabala jaha ka por kumba arbaje aa haba yo banya kran bat ka trai jong ka te ka Iing kabam shamla kwa aban penpau kerteng kalau ong ba ka jing sedang ka jingjia ka dei na ka jing Syllad ka Trok ya ka Kynroh Iing henin ka sngi ha ka por kumba nyau baje aa minstep batang ha ka por no phai sngi lawan bantano ya ka te ka trong ha ka te ka Iing la don ki trai Iing ki basalem bat ar kan rat ki nong shongwai hendrai don bok ba ka Khyllem don ka no ka jingjia ka bas ngosi bat kam don ka no ka jingjulor lait no tang ka syntax ka badon habar lembat ka jingtei jong ka Kynroh Nakaliang Khubor badek mi jong ka Khhuborjylla bakan thop na do ka disaster management lembat ki magistrate Khubor pulit bat UMLA ka than ba san bor shulai kira Lait ban jurib ya ka te ka jingjia Kasi bata kita kasi long sendi oh ba nanti ya coba kita kasi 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 bata kita Sisiana tower na apa